Ka seng Confederation of Meghalaya Social Organization, CoMSO, kan pynlong ïa ka jingïalang paidbah lashai ka sngi ka 11 tarik u Lber ha Motphran ha ka por 12 baje mynsngi. Ka phang jong kane ka jingïalang ka long ban ai ka jingkyrshan ïa ki paralok riewlum Garo kiba la shah hiar thma ha ki mynder Bangla ha kylleng ki jaka ha Garo Hills, kiba la hap ban phet wir ha la ki jaka ka puta lajong bad ruh ban kyrshan ïa ka jingïakhih ka jong ki pyrshah ïa ka jingïoh lad ki mynder ban shim bynta ha ka election GHADC. Kumta ka seng CoMSO ka khot ïawer ïa baroh ki trai ri trai muluk ka Bri U Hynñiewtrep sha ka jingïalang bah ha Motphran.